Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Kongres Kelapan Kre Banwan Ra Yikimat Kular Election Lani Manifesto Syakipat Ba Kajela Ha Kabaka Kam Jungok Kai Bat Puli Puthi Kinwan Khamakmat Nalor Kiwei Kiman U President Meghalaya Pradesh Congress Committee Uba Vincent H. Pala Ulaong Bakaseng Kadangdon Hakajing Penkre Banwan Ra Yaka Manifesto Nagabanta Ke Election MLA House Nem Arhajar Apolai Ka Congress Kalathau Yaki Election Manifesto Committee Hakaba U MLA Barem U Dr. Celestine Lengdo Unlong Kumu Chairman Ulaong Banapedeng Ki Babun Kimat Ki Baon Penrong Haka Manifesto Ka Pule Puthi Bat Ka Kam Jungok Kai Kidai Ki Ba Khamakman Namar Ka Pule Puthi Bat Ka Kam Jungok Kai Ki Yatlang Hakaba Ki Samla Ki Bala Pule Kila Ban Yok Kam Lengba Ka Kam Jungok Kai Kabadan Bhaka Lad Haka Nika Jella Ula ong ruk baya ki marpok khendau ha kanika jella dei ban pendon kamba ha karukom kabadei namar ka jella ka don yu doyong maushun bat ki wei ki dei ki bala ais ngob ha kamei maryang ladanang ban pendon kam ha karukom kabadei Baru-baru ini ke manifesto ngiyo hadin bak election commission kan declare ke result abang latip ya ke date hatta kapor sa penmi ke manifesto ndai gajing pengkre ke manifesto ngila don gajing pengkre la form ke committee u Dr. Celestine Lengdo u president jom ka manifesto committee u chairman menin ngadon meeting batu udang pengkre kendala declare election insle kimat banongkong ngiru manifesto ngimut ba education kadai ka way bangi hamat ka tourism ka ba don kam ha ban ai kam ai jam kina namara ka education bat ka tourism kaya rengkat langi don ka jingnang ka jing start ni don ka akor ke burom langi la ban ai ji kai gibru ni don kam ka tourism ka way ni tourism ban ai kam ai jam yo ki start ki kena mang ni ai kam long ba ka tourism pinapek ka Singapore ki bayo kam yo jam ka di nampa ka tourism pinapek hapo ka UK United Kingdom ki bayo kam yo jam di tourism ki bon pinapek hapo Scotland pinapek keleng ka tourism ka bala ban ai kam ye ki di ba start ka tourism ka dei ka way ka bangi perkhat ka baar ka dei ban pendon kam hok ya ki minerals bingidon ni don uduyong ni don ki mausun ni don bon jai ki minerals ni don ki ding ki timber kini ni dei ban pendon kam hok ya kanu ka bangi yo na ke jing ai jong bele U ba pala ula ong ru ba ka jella ka don kampan phai khmat bat bo ru kham hakman ya ka kot ka khia Ula ong ru ba ki nong rep ki mat jing e bha nadu kasbo ka barem bat ka yo ru kambiang Kumta ula ong bakalong ka badan kam ban phliu jing mat lang bat ki nong rem rengkat bat ki seng jongki khnang ban thau bat wan ra iki mat trei kam ki balong kat kum ka jing don kam jongki nong rem ka health ka way ka banta ka bangi iba langi ruspa ka no ngi start ka no gamdon ka jingko jingkia ka babiang ni shamjing e ni hape bahaya ka health ro overall hi ka employment but education ka bangi hap ha na dong sedong but ka health teki kamram jang kinong rep i ko balong ta ki nong rep ki jenjar ha mo ka rem ka sbo ka support i kinong rep ka yo ka hat ki nong rep tingi de ban perkhat bala de kirep ka bakirep ki de ban la ban diro ki la ban bamro te namta ki norep nya perkhat ha ki dan ye discuss but ki union ki befer bakin ai proposal ke ge jingkwa jong ki na mar ba wingi snai policy ndei kat kum ka jingkwa jong ni hendrei kat kum ka jingdon kam jong ki norep dan ye kat kum jingdon kam jong ki bru befer te ka policy ngai try ka manifesto jingi kan pej bahai ki ni baro Ha gawai pat kalyang uba pala ulaong bakasan hima kalong ka batalon ha ka bakibre ki wan kilen na gawai ka seng shagawai pan tang ba ha ka election banwan ki pat ba ken phaikman shaga seng kabadan ka nongrem khamtam namar baki pat ba kila debyo i ya karu kom trei kam kani ka sarkar kaba khambon kam ban thau an ya ka khalai bat komno ban lumpisa na ki surok ba Shusho ulaya thu ba ka Congress ka bo thong banyakhun nabaro anru phautli ki constituency claim da yete lok lupa bat no em ngin na liang parti ngin don retai apa no ngin siu ben ru pungut te haduk mentang ngin pat dayo kandidat ru pungut ngidang ya pembek na ke sport bala i marbon ki ba fet bon ki ba re sekendong ten re ngakermen ba ki bawan ro ki bon
no ki itu akan deh benda deh ke business nih ke politik si berbor ke don ke cycle bagi bro ki wan nak ke parti cika ke parti meni MLA dan ai gitu keren santunat baka ethics berarti dan hikai ha kan ini policy part of kata he tengah kermen bah ki election ki banwan ki bro kin sa page ke parti ke badon ethics ke badon ke komsisar ke bagian lalap ke sinsar kongres ke lalap ke sinsar ke regional party bila ihi menta ini ki he jungi ke labun kam haka cina ain na menta ka khalai ke labun kam haka penyat halu kom ban ye dikiat ke labun kam haka nu kom ban ye pej ban ye krom surok andre menta ka cingha parti iduna atrai ke pej ba ki sepej ba langi don kandidat kap ngi don ngi le ba ke ni ka banwan leshbon